Ki paidbah nongleit nongwan ki la lait thaw na ka jingjia ba sngewsih hadien ba kawei ka trok kaba kit ïa ki domestic cylinder ka la kem ding puk. Hynrei na ka jingpoi stet ki bor pulit ka thanat Byrnihat lem bad ki pulit pynlip ding la lah ban tem noh ïa ka ding kaba la klang bha bad ban ïada pat na ka jingpur jong ka ding sha ki bynta ba la buh ïa ki tyndong lyer ha kane ka kali. Da ïoh jingtip ba kane ka jingpluh ding kynsan jong kane ka trok kit jong ki cylinder kaba don u number AS01 SC 1518, kaba dang kiew sha Shillong ka la jia hajan ka khyrdop khrong khajna jong ka National Highway Authority of India ha Pahamawlein, kaba la jia ha ka miet jong ka 12 tarik u Lber ha ka por 12:55 eiei mynmiet. Bad ka daw kaba la antad ba ka lah ban dei namar ka jing short circuit ha kane ka kali. Da ïoh jingtip ba u nongñiah jong kane ka trok tang ïa i ïa ka jingsdang ban kem ding jong kane ka kali u la mareh ban pan jingïarap na ki nongtrei ha kane ka khyrdop lum khajna kiba la pyntip mar mar sha ki bor pulit. Bad ki bor pulit ka thanat na Byrnihat bad ka Fire and Emergency Services ki la poi mar mar ban tem ïa ka jingklang jong kane ka ding. Na ka liang ki bor pulit ka thanat Byrnihat ki nang pynlong ïa ka jingtohkit halor kane ka jingjia pluh ding jong kane ka trok kaba kit da ki cylinder gas. हो गया, आ गया, नो, हो गया।